ganti Khnam bagi nak yang ban pendek yang jing temu Kyrtong ke ba ni kum ka Khnam nim kwa taman job tang collection ring da kwa kham tam e na ka ban ta ban ei nam ta coming ka future generation kham tam kalawi jong kilong dien mat ki patek ti khmat jong pilang kan pen deng du sas ya artili kong ki dap ka ban pen scam yi kong Kyrtong kai bi ban ai reng hani ka by election jong ka khalai morganing constituency Kakun hinyo National Awaken Movement menta ka Southtrek Risau Arja Arpwe klase bat penskem yuba Esran Marwen kum Kyrtong ban aireng hakaban yakon yaka election teng samoy na mauring keneng constituency. Presiden ka parti yuba Adelbert Nongrom MLA ka North Shillong ula pediang sobha yuba Esran Marwen kapa along hayeng sa Jong Hakani ka jingalang la don kat kimi kipa uba Esran Marwen haring kat kinong kitkam ka parti. Syakmat akan ika election bat ka ka daw popolong ipi ba pin jit ya ka Khnam. Kawai ke benengkong kolong ma naduk ngatre ke mang salang naduk senam arjar ar te ngam supaya perkhat iru ngan poi syakane ka jingmut perkhat bang bangan nilai election reke ka thong jongan naduk mensya kolong ngan syakri be ki mo ki pardo prasnam khamtam nam ta ban kentiu ke yo kot kentiu ke mang salang ten re hakini ki arsnem shwa haka jing trei kam ko jonga ki bun ma ki perlok jonga bedai ki ba kinong ai men sim kam ko banga ngatre ti ki ong bali phim sim no igni ka kerdan ka ba mo kene kerdan ka ba khamaneng ma phla syakri ka ne posnem mi ka imlang salang bali phim sim mi ne ka we ba kerdan ka ba yele no ke election kam ba phin dio e ka bor pinang la pan syakri khamba shu ya ka jai ben rio ti Halor ta nong rem ngam sim la ong ho ne em ru reng pan syang nong rem hai ka bat hadian kita hal news nem arjar arpo ting la sim no ka rai da jing slok hayi sem jing slok mo ye me pa ye lok te bat ka tu ka ni parlok jong lagi bejudan ha ka khalai mor ku nei constituency te makir ke ai men sim ki ong ma la dei hi ban mi khmat namar ba ki kam jong pi menta la mo ki la bun ba la tre te kermen makani ke jing ya jong pi syakmat akan ka jing sim ya pi kani ka we pat ka kerdan kan long pat ka jing nong ka bakhambun shu ke mlang salang ti ha ka bai dei pat ka jing jiet jong ai kani ka Khnam pi ha ba ni pe bahaya ka mo ya ka urkom sensar khadar nilai yo ek sensar jong kongres nilai I urkom sensar jong ka tingilai I ba pi ka kongres haduk mentat long ni I ba bun nakaliang jong ki bun ki banang basta Henry hato ki bat mai kata kanong rem mo kom na mentaban kentiu ki menang salang ki banang basta ki bun ma kaliang kongres bun hiru ki kren ha por ba don assembly ni ngatai long mo ngaji sngo ba ki bun ki ong ba nakaliang ka kongres ki bun ma kita ki breu ki ba nang ki basta Henry la ki dei sisa kita ki banang basta ki badon sya ya kata ka jingket kli na bata lengkor jong ka jai ben rio ti balai kan bun na ki an pat ki ba ha por kongres ki penmi ki an ki perlong an ki kam ki jam ki ba ngium ka jai ben rio ni mat e ka jing e ka baning kong ha ba pi pe ka ni ka an ka ba khang ya ki ni ki dawai juhur ngi ni ki nong rap meno ba khang ni to dei ha ka nyu tarik banai ba arjar khat saw ki khang ya to ka dawai ten ri hatu kila perkhat jengai ne ambar ka jing khang untuk dawai menta kinong rap ki mat ke jing e kabaar ha ka snem arjar khan rio ki implement ni to triple MCR lani ka meglia minor minerals rules concession rules arjar khan rio hatu kila perkhat jengai ne amba lengba ka ji implement ni to ka an hatu kata ka rukom ti mo ki mar pa khondo hatu ka de nam ta ban pen bahaya ka Mariang ne atau kadai nam taban pen bahaya ne batong kiu shu expat po. Ti kan ni jing kali banga bu mo. Baki ong gi banang basta ta kamur ki dibon perkhat rukanya ki emlang salang. Ti ka ba apa ra bang pe ya ni ka NPP mo ni sarkar ka ba sensyar menta. Apa kilai I ki kiu ba ka ni ka election bla da balai ba jing kular jong ki kalong ban pen bah
ya ke ka ba sarkar ka ba penya da kaseng kongres kilale bakla haja ka bikin rectify ya ki problem sani mo banten bahas isu ya ke igno ban pengkelana ya kata ka mo kita ki jing bakla ki ba ka sarkar kongres kelale andai matangi ipen ban bakan pen bahas isu pen ban ya ki ya ke ba ka sarkar kongres kelale bakla ki pen bakla isu mentah ni ka sarkar Tara pa ba menta ki duo bahai ke jing senia agane ke sarkar. Te aku ngi pet agane ke sarkar menta aja ka ba mo bakan pet ya kini ki jing jingshon yang ki bakum ki pet ba ngi man henry kam phai khmat chata. Te kam pet hiru kita ki ka ba susi kalong ba menta bingi phai sini ki seng rulom ki badon apo ni ke sarkar. Maki ki don ni kata kabor ke baklan tam. Mo khantam PDF mo ki badan bayo ya ka benta balong kung ki menteri sarkar PDF HSPDP ka UDP ki balong ki way na ki kini kila ban pelong ya kanu ke jing thrang ka joki Henry maki kim tre ban le kata namar bale ki de ki bru ki batep da file ya kran ki tip lot ke jing kwa kinang lot ban le ke Henry ki nut ban mo ban ay kata ka jing syakri ke babahatam ki benut pelat ek syuki ki benut pelat dia kata ki ikhtiar ban dadat nang ni mo dengi syakri bahayo pai ba ni benut pat ya kani ke syuki ke bangisyong dia kata ka jing not jung ki kamdan akan mau bai ong badeng selai sin nga ba kwa ban long no yalam hidi ban long ubreu batib ubanang bad ubanut kata ki lai tuli ki mat ki bakong santam ki banga ngai la dia ngabu mentah ke jing em la jong balada nga kwa ban long si syakum ta nong yalam nga habu di ni glenti mdei tang man su ong tamba pitip hinang rip pinon kam di be ki lenti pa te ta ka daw nga shimi lenti pat menta bang ape ya Khnam ka dan kanong rem ka baskem ngam ba ka de ka parti ka pada nong rem baskem ring ape yu ta nong yalam jong parti bari dalul ba di lapan isya kata ka lenti ba menchwa ki ben ki ong barat maruin le iyo te balai pat menta pat ka kiu kerdan hadok ani la dai le bare sepo konstitusi sepo maru kena ngila le la kanu posin ngila le rekat sebang ngila ni e kata ka jing snow jung ki pre jing snow e jung ki bangi don kam de bun pongut kum ki barat kum niu samlarang ba kum niu pa ni yang kesem badan jikit klik nang taji benriu ka jai benriu ka angnut bangin don sibun kum kini ki jai benriu Tita ka daw nga sa jiet ya ka Khnam kan long kum kani ka mo kani ka lentia jonga kani election menta bangan yakon ka Khnam ka namar bale ka jing pen ilenti jong badet kan long ba udai sha ubreu batip ubanang badwanut namar ngalai ki kam ki ba mo ila pensyai assembly berok yero inang kumno ban kran kanur kom ban mo ban teniadai ki breu hang balai pat banut ngakan mau ba tu kenti ba i-sacrifice la dia nam ta ka VAB. Imtip syo ila dia wat manong bahayeng ru ila ong bakat ka bajia nang ta kalau we jong sa benrio. Atau dan mo melih du ta bala benle gini. Dan mo ginong mikmat belanut ban syo mini karai ka jing em joki. Ta kata bun nang i habang isyem ya kanu karai kanu parti ngilit pej hato pila ban ai nga kanu. Hindi ba ang bahaduk no kata kanu rem jong parti ka klain bangan dalik rung hang tu ko parti ki pat ba kinong hoot pijit ya kalenti ke badai bat ke badan ya kanu rem ko basisya. Te halor kini kanu rem